Penkenyu ki laingut ki nongelam jong kiri baklanbor napok ka kendo jong kari China. Persya ia kari Amerika. Presiden kari China kata Xi Jinping hakas ngi balang ulong bakari kamjusya penting hakin nongle banben. Kabalong bait-bait ka kubor kabasai syau presiden jong kari Amerika kata Donald Trump. Namar ba ula pen scam baka Beijing kayang scam hakaliang kabadai jong ka history. Kita ki jingkren jong Xi Jinping kilong hakapor ba Ukraine haka jingyat paiba hakasingi jong ka jingjob hakaba presiden kari Russia Vladimir Putin bat Kim Jong Un nong yalam kari Korea kilawan bani simentalang nong yalam jong ka China ulong baka China kalong ka bomla ban khanglat ka jingpen thamai ya kari China kalong ka ba omla ban pensange bat kadau jong ka jinglong briu nakamta ka jingsuk bat ka jingroy kan job ong Xi Jinping dagba benrap baka perthei kaya kendo ya ka jingjit ya ka jingsuk ne katma ngini ai beteng hakalenti jong ka jingroy jingpar ka basuk ka kunhun sipai jong ka China kalong bat kan long baik ka kunhun sipai baslur ka baki sipai kila ban syanya bat syanya haki la benrap yang presiden kari China. Donald Trump ula ai kublai ya kari China hakasngi jingjob jongka bat pha ya ka jing kublai ka basngo tenat syakin nong ya simenta haka parit menta usnem haka jingtho haka truth social Donald Trump ulong ka jingkli ka bakrau ban jubab kalong hato presiden Xi Jinping kari China un kedau na em ya ka jingkersan ka bakrau bat kasnam ka ba kari Amerika kala ai syakari China kenang ban yarap yaka ban yo yaka jinglat lut naka jingwan hertma bana bari ula benrab yang ngobha ai ka jingkhublai ka basngo tenat jonga ya Vladimir Putin bat ya Kim Jong Un kumba pilayatmu Persya ya kari United States of America kari China kala pen pau perthai ya katai ka jing pen inam ya kitiar ya le bat ya ka jing khanbor hakaliang ki borya dari jongka kum ka jing pen i ya ka jing ya teli bat ki wepat kiri bat ka jingwan jong Kim Jong Un kadai ka sin ka ben kong e balayo i ya u rengkat bat Xi Jinping bat Putin hakaju ka jing yalang ki babun na kiri ka perthei kila phai khmat syakite ki laingut Xi Jinping Putin kamtam Kim Jong Un bom ju khami thala na la ka jong kari kata napo kari North Korea ka bajuri bahaya la de hakaba kita laingot kilai kendu iwe ya iwe pat haka jingyalang Xi Jinping ulak kentoru ya ka jingle ben naki katu kene kiri kiba pau syabet ya kari Amerika kadba Putin ulaya da ya ka jing hertma jongka Russia ya kari Ukraine dakaba keno ya kiri sepngi kibala penmi ya ka jing ya kan at